Kubor nakaslem jong udawsan hima. UMDC Kamausan Ram constituency ba Alvin Saukumi ulai thu ba ka jilla Goa ka don komba arphau lak ngut kinong song snong henrei kinong jungo kai perthei gijuan palat nyo phau lak ngut ha ka shisnem tang ba ya ka jabo jaban ala ban pen kala boarding ban thang ki pat ba ya kini ki kentien ba Alvin Saukumi ula kren kum ukong san ha ka jielang man IT ka kali kit nyot ka balamang da ka KHADC lingba ka tiet grant jong ka 15 finance commission arhajar arphau hadu arhuway syaka dolbar shnong mausan ram kabalalong manha ka arhu pratrik mentau benai risau arhajar arpulai hagani kasngi lai donang ba HM Shangpliang ubari MLE barem ka mausan ram constituency kinong kit kam shnong kilong kumi bat kilong kapa Hashwaban IT ka kali kit nyut syaka dolbar shnong mausan ram ha kapur menstem kinong shnong kilami pat ba ban pen khu ikin nyut kinier ha kilinti singkien kinala bat ki surok shnong Kani kanyut kanya ngong ifi kadi ka way ka major problem amde tang hakani ka snong ka jongi handre ngong ifi hakani ka jela ka jongi borok ka way borok mangi ngi khamtam hakani ka bri nyotrap borok kidi ki balek khoi handre don ki por ka e ka basusi ka long ba ngi lek khoi tang hayeng chong lati ngilom ngilang kinyut kinyer nalayeng bangila penkhoj ngikloi banlit bretpat habar hasurok hasingkin ngakwa ban kentu yepi habangi lek khoj amdei bangin lek khoj tang hayeng wong ipi ngin lek khoj yala ka surok bangiyat yala ka snong ka bangisa te namar kata kumang ong ipi kadai ka way ka jinge ka baka sarkar mentang ong ipi ka kendo ya kini kajing aka beri bat kenyut kanya bat ngat ong ipi mentale haka bedai bat kini ka solid waste management ngila simti mangi ka district council bat haduk ba ngila pas daka act kata bangi ong ka solid waste management act ya ka ba menta ngidang frame ya ki rules kumno bangin pentrekam ya kini ka solid waste management act Bat kadai jing shisha ka baong iba hima marhaki di gising rang itu khana bat i ya kane ka tour program ka jongi na po district council ya ka bangi le jurip ya kane ka waste management plan hang tai hapo ka nongba goa ngani tu ipi idon i population iba hapo arpolak mut kipat ba kisa hang tai hapo ka state jongga goa Mudur pi hapo sisnem kiwan ki toris inyo polak mut. Seei kin bread ki jabo ki jaban jong kita ke inyo polak mut ki bawan banjurip wan kai ha kate ka nongba. Gamdei ka basuk. Handrei nganong ipi kadai ka jing tresitom ka jong iwei pat iwei. Ki nong song snong. Ki try jong ki dukan. Ki try jong ki guest house. Ringkat lang bat ki borsnong bakin lung kinyut kinyer bat kumno bakin bread hakano kasngi kumno ki jatnyut bakin bread bat nganya tu ifi ngalalek ban pej kataka waste management plan ka jongki ya kaba ki ongka resource recovery center hangta ke e kaba kile kalong ba ki don kinyut u baji bat ki ong u dry waste bat u wet waste kumno ngani tu ipi kipen kala ya kata ka waste ka jongki syaka biogas kipen kala ya kata ka waste ka jongki syaka manure baki ong nakum kasbo ngani tu khana ipi ka long kum kamarten mo mudur pi nga ngayeng hangne kumbala ka ki khana hangte kidang ya penkhoj kidang ya
kidang ya separate na kia pen separate segregate ya kini ki waste ya ka dry waste but ka wet waste handrai ngayeng hang ne amyo jing sma ai namar ka rukom le ka jongki ka long bapaka hadu kata ka mudur mo pi mangi hang tei hapo snong molai thang nyut na po marten hadu hapo snong molai yo ka jing sma namar umdon bakit kya ya kani mudur mo pi bangini yang kai mangi hapo marten nginya keren kumne seingin la ban sya ya ka jing sma dai namar kata ngong ipi na kaliang jong district council mata ngi pas ya kani ka act bat banginya tray ringkat lang bat ki company banabar bat benta ngila asdang kawai ka pilot project ringkat lang bat ka World Bank hante hapo sol shalom bat ngong ipi ya kani nginang simkhia bat namar bang ngong ipi kal ade ka major problem takadaw na kaliang jong district council menta ngin frame ki rules nginya tray ringkat lang baki company nabar ya kaba kumno ngin penkala ya kani kajabo kajaban kajongi sya kawaipat karukom ban ginla ban kamay na une ne na kani ka jabo kajaban kajongi wala nga doon si Bon siya ibarkan namar bar si katang iyo ba nila persang man penlong kom kini ki program andray iyo ba kamsum poy siya katong lani kamsum sa iso ladang iya saudong kaleng kani kasnong mentang inyo kat no kajing sma ubi ya kasnong kat no kajing ipu iping ngim yu isu kinyut kinyer ngim yu isu ki plastik andray tang lasay lasisngi ladap yang de kinyut kinyer namar ko mongong mene ngiya perkhatang simen ngiya perkhatang ngiya ladi khut kaying kasem kalenti bat kinalasnong kijabo ngim sngawi ay tang balak khut kaying kasem kari kata ka bawara ika jing sngosi haka imlang kasalang de jungi to mentang ngacukaran lengkot akum ni ngin no ikum kitigir kom perkhat ki jungi nginum ya khnyum mano basai kinyut mano babret kita ngane tho ipi dala dehi ngalalong melin mentah ngamnang su bandi sya ladangan kirang step klem da lek ban round ya katu ke surop barokawai bari tigil di bangan lum man lang iki plastik Kumangalai kini ke plakat balada kiwe kisnong kila balik khoj balik ngimla kala atrak jur hakam sim jonga ba akan mau ya kisnong maulunong kadon sa kiwe kisnong sa tanjen tiaru kaba kamjrong ka kerteng ngamla ban bat dangra dangdon bun si kiwe hidong wat hapo sor shlong kibaya khun ban yo ya katakan nam ba kidei kisnong lan kidong kibakuitam akan mau bau chief minister Konrad Sangma udah ai daka kusnam ya kita gidong hang teh sor shlong berkuwe bat kadadon kerja competition ba uai pisa yaman kisnong man kidong haposor bat kaladon kerjing persyang ban lek khoi ban tarong ban painting iki kendro bat kumta ter kawanra sisa ya kerjing internet kerjing po jing peng jong kisnong kitau bat jong kidong ka kentu ya pi kum kasnong ba pin sobha dang penne ya kan igariti gedustur omdei bangin ai kublei yanori yano kade ka kamram jong pi jonga ani bangin yale ya kan ka kam ban bat pun khoj kumbang ayo so bang ki kentu barok to ngini ayai pun khoj man ka sngi man ka por telese kade ban don be hapok mensiem jongi kade ban long ka kerja habit ini kajing penbelin bangin le suba le khoj om tang ika khiyeng le jong rei ya ka sinong ka thau kum chu